hay tăng shi xin ya pi bang ayo i ki khmat ba lui dur ba i tips ni I dur ba phla ba I hun shisha pi wan man shan shap jing em jonga min sim ka kande shisha nga kwa e bat pi hasanda bandon nga don kamon ha thui ka jing e bat pi nga kwa ban jing shisha nga I hun dur ba lui jong pi